Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Sati deh, sati. Perfect. Dah sati ke deh? Oh, sati, deh, dah sati, gong, deh, dah sati. Wah, piau ke deh, piau kan deh, dah sati pada kan. Bisa tanya keren nong. Tanya keren nong. Bisa wan nih. Dak boborami bisa. Ni nakaling cuy, kakun belum ngap, hey bar kowe. Ni ongi bisa, bangin peding lah. Tangkap dah. Nak kepok cang dah. Dah benciai. Nak kepok cang dah. Nak kepok cang dah. Kepok kan deh. Ki riu kan thai ki boong ba ki day na ka thamai jong ka mai dot ka kur milliam ngam la pen paw ki jing so khya halor ka jing bom sha ki rang ba kur ya ki kur milliam ngam ki ba day na ka snong nong kan ri la ling kot yo yong rasong rang phlang thli puriang bat lat kerhom bani shimentalang ha ka dor bar kur ka long ha ka arpu pratre ulber aja pun rio ha madan pomblang ha ka snong smith kini kilong kemi ha ka jing ekran ba kilap thai hubor ha silong press club kila ong balada ka day ka dor bar kur ka batang na ka wei ka mai dot kin om dalalet satya syakador barkur dai namar lapen benayar hakila pathai kubor bakadai kador barba kur milim ngap kabri nyau trap newscom kumta makiru kila lek benishimenta khnang ban telilang sikur sijat kila ongru ba ki basyong hakador barba kidai tang kikur milim ngap sikpo ki basyong basa hayo pamtia nasmen bat nagasnong nongkram ngila yo la ru benekran bat ujang sekretari kakur milim ngap ubat tensyan ya baro milim ngap halor kacing bom syarung ya kilong kemi nakakur milim ngap hakador barba jong kakur milim ngam hakabaulo ong baling ba kajing bensyai na kahima khairim u menteri phamsngi milim ubadai u menteri na kakur milim bat nakara nongandri kahima khairim ula kubur ba udai na kajat milim kat baki bahaya ngasem ki ai da kajat milim ngam bat ki pinkala na kajat milim syakajat milim ngam ula ong ru ba nadu balami kahima khairim hadu menta ki kur milim ngam kidai ki babat ya kakerdan link score ha kahima khairim kat baki milim kidai ki menteri kumnu u milim ngam unwan syakakerdan menteri. Jomki ba kita dal barba meeting melengap. Tena kata kadau ngimi na yeng bandek syate. Haka jing sisa di nang tu ngilayu inem ya ke media. Baki ong baka day na kakpo ita ikong len. Haka jing sisa ngim day hira banlet namar kadai tang ka meeting kepo jomki. Kani kadai ka meeting kepo. Haka jing sisa ngim day banlet ringi hap banlet na kadau ba kadon kata ka khubor baki dapen mi baki kata yaki santali kisnong baki ong banging ngim day ki melengap te na kata kadau bangi bat na pedeng kita ki santali kisnong kanong kenri kalai lengkot kayo muyong kata karasong kata ka rangklang baka dong kata tengi bangi day nanong kenri ngilek ya kenang ban ya keren halol kata balai pi keren ya kata lada pi ong yang i bangim nan kamban wan meeting ru compare ya kata hanrei ai se kan long ka meeting jong ki ka basuk ka kenjai ya ki tang na kata ka dot kaya jong ki namar hakim belum ngap kabala daki hajar senam ngimtip kapcot kalabun hang ni asla percaya ngatarai tena kata kadau hang te kisim tang kawai kadot ten rei lada kisim tang kawai kadot yad bet se tang kawai kadot balai pada pida kentho yaki dot jong ite bat be pida ong bangingim dei kita malum ngap ne kita ke balai pi kentho te yangi kata ka bala benlong namar ngi kum ka kemi mangang la long kemi ngayo jat nang no ngayo jat na ka kemi ka kemi jong ngayo jat nang no kayo jat na ka kemi ikon jong ngayo jat nang no ki jat na ka kemi na kata kadau ni wan hang ni da kilong kemi sudah namar ngitip
baka pateng baro kandai kandon hangi kalong kami namar usenang ula ban kelajat teh ula ban aisi teng kajat ula ban aisi pawa kajat hanrei compare lada usenang ula letno nak ni kesela persai kajat jong u kalakot hanrei ngi kilong kami lada ngi sakren bamdai kata kajat hanrei kumno kila ban ong yang ngi baka ngimdai kata kajat nginan lang kajong ka proof bangi dai bawat mano at ka sarkal habang ilay sano ki ong yang i peni kata ka epek peni ka pankat peni ki kot kisla peni ki sidyop tray peni ka kat kajing nak kajing dan ka kot srajing habang ila iba kadai kajat ki haban pediang ya kata kajat em kumno da kini ki briu na lol bakim tre ban pet ya kita ki kot kisla jungi kumno kin su keno bai direct bangim dai kata kajat hakatu hantu kabala ban long klem kajing pensisa nang ta ngil apan kajing pensisa mene ki ong ngim la ban ai menta kata ka don jingmut ayu bakim la ban ai menta haba pila aplan kat ya kata fil akren kat ya kata jing sisa ade ban penkre ban pensya yang ni halal kata handrai ki ong ngin sat dan kasni bangin sa pensya kum kata kajing keren jompi kabala ban long tah tanggan ni da kawe kajing mut kata kajing mut kaba hok kaba shisha kaba khoi kaba suba imdon kumne kumtai tingila poi klo hiru ha kato kajaka kaba ki penlong ka dorbar ba kur melim ngam jong bri hinyau trap hinyau skum kaba pelingo ningkong yangi dei habangila poi klo hang te kata kajing lang joki kadi ben stakat we baje hene ki pen jalan no syaka khat we shite khat aduna tingi habangila poi klo te ngila tmu ban ya pet ha kata ka dorbar ban ye shong renti lang namangi de ki melim nga ki wei pat ki jat habangi tmu bandrung kila ap lupa ta kita ki rang ba habar ka git kila khang khar dop ya kata ka git ki be ingi long kom ki rang ba ngi kum ki long kami ngi de hang tung yong to ba ini ya kren ka ba shai ka ktien ka thali blai la ai ini ya pin shai hang ni to ya shong ship hang shoban long ka dor bar ba to ngi ya kren ka kata ka jingkren jong pi ka jingkren jong ni henrei jendat ki ong ngim dan kamat snap ya pi pim dan kamat juba tu to kata ka pelingo nganyengi ka baar ka dei ka jingkan tho jong ki ba kito ki ba wana ka shnong nong kan ri ki thli ki rensong de ki puriam kum tat lakar hong kum tat ter kim dei kita ki milim nga habakat ba ka jing tho jong pi ka jing khot ya we jong pi pat ka dei ka dor bar ba kur jong ubri nyau trap nyau skum hato sheilot uta umelim ngap na kabri nyau trap nyau skum mene hang to haba shong maki se ka dor bar jongki ka dei tang nakata ka khapo te ikong len bat ki batep ka jing tep jongi ki ba shong dor bar mene to ka si ki dei thek tang na ki lai shno long no la ki lai dong jok ka smith ka yau pamtia baka nongkrem ka tar nak tang shikpo haba kum tang yong haba kum ta ble phim tho hapo ka flex yong pi ka dor ka jingya ka meeting kur tang nak khapo wat ong ka dor ban ba na makane kala penthame ya ka chat benriu hi kane penthame ya ka chat kaman hi amar ni kum ki basya hi ngim dei ban sha elam bakla tang hakisi tang wei urang ba no arang ba ulai rang ba ubakam udei unong yalam jongka kakur ni kilong kamer idon shibon ko hok ban kren ni so tho hoy ba u khasi khara ka dor baru ong ka kan thai kam dei ban lap handai kenya kane kam dei kata ka dor bar snong ken kare ka dor bar kur ni kilong kalong yeng ka chat kaman hi mo kami na kami na ka nakpo ka kan thai wat so tho baklai kata kini bara khoi kila pen diaw shikat de yangi hado ba ngimban se banwan hapo ka media namar ba ki kentho hoy ki ong ba balai pi ka kam along ka kam yen balai ka kam yen pi kwa banya kawang keti ni me kawang keti wat so tho bakla bakap ki pat ba jong ka kur melem ngap hi menta ki dei banwa ya ka jing shisha ni wan ban pen ksan shi ya ka jing shisha ni wan ban pen do ring kong sendon ya ka to ka jing kentho jong ki baro dara pidon kata ka jubab pensyai nginyak syong lang hakawai ka kamera kum kita ki batep ki basyai ki beri ki benhap ya kan thok kum ni namal ngim kwa ya kata de phim syam la bo lat lenti yangi phim snap yangi phim pen snap yangi ru takadaw ngim ban se ban yang lingba ka media namal lat nang ni
don lachu kata hi ho kita kirang ba kur hi kim don to ngam te baki don ka klik politics ayu mo haba ki tho hang tu hapo ka jing yak wer jong ki ka jing khot jong ki ong ka dor bar kur dor bar ba kur melim ngap ane da poi hang te ngi so tho ken baka te ka jing che yo ng score ta ka jing che jong ng score ru tang shi ko ka pa kinong bat kam hang te ru ka de tang tek na sha te nong kam ta kamot ayu kata kalit halendat ka don ka kata beliau pikang yang ni nama piteng yo kadon ka jingki wen hakador bat yo pidon da pilayat politics pilayat kan bat sini stai banjit yo ta ubril unong ta ulang skor la don kataru kampet ka kam politics ka bala jabok lupahi balai pade pi kwa le klik politics pade hakacat kakur kam ya hab kata nama ngide ban khot ka kam khenkur khenka ka di ban khot nama habal sakma hinado katan rai kalawai kapateng jongi shanu kan dai waju ken kulma da komni komtai ya kalong ren yang man ren yang khasi khara namangi de ki griu chat ban riu bete briu te blai shong nong rem hakata pen kesan ya kata nama la dai la adu hi hakan ka kenti ya ka ken kor ken kha kabut ka chat ban riu jongi ru ka khiwet tang kata hi dei daki ka committee kan ka executive committee ka ya ka executive committee don u president u jong ka kur naduk menswa longim ju khamdan hira kata ka jing sengkur mo namar balai na menswa kamdan kata ka an ka kanun baong bahak banik pan kita ki bahak dan sedis council naduk menswa ngiya la ka jong fi ulung skol usa ulung skol baik tang kata umla bantu klar hira ya ka kuru pisung tu kami tingkur kam judan henry kini pat kini ki kepok bamentapan kila judan ni kata ka sengkur kepok jongki henry na kan ka sengkur kepok jongki ki penlong ka sengkur ba jongki kan unong kit kamru udai tang na ka si jakabek tang na yo pamtia bek om dan su na wei hatu ka kamkur kala penlong tang na ka si jaka hatu ka kamkul kala kat ka kur kat kani ka jinghe la ban sim tang na ka wei ka jaka batang na ka wei ka long yeng batang na ka wei ka dat kata ka jingkli kata ka kala ali do ka jing khang la jong ki hiken la da ni habangi la poi hang te ta kata ka jing mut ba da jakat baja da long kat balong ngi ngin yo bi ka jing pin chai na ki ken kum ki rang ba te ki di ban ai ka jing pin chai yang ngi ken ndai tang yang ngi hi bale hang te yo upat barok kat badon hang tu ka bayadon ka jing yalang mal ade ka dorban ba tu mo tang ba habangi le hang te naki kila dai bi ta ka jing be jindak be kim dan hi taka kim ai lat hi ngiru banya kren banya sat apoi hadu tau pu du bala ijli no ban ong no la shu poi haka je hala ka jing ka ja ka bangi kam tumu khalam dur ban poi to put ne hala bala poi hata uput apoi no ka ha la pala di rundak te le kom no haba kom ta ka jing penchai ngim yo kalat ingi bangin penchai mangiru ngim yo hang ta ket ka apoi no ka jing ngi pechani lada kumba ong iba ba ukni jongi de umlim pechani ba kaying jongi uni ukni jonga ula ade ubah nyau sungtu kita ki pateng kita ki bahasa jerong barkai kide ki melengap kumna filak ban ong bau tau ukni jonga ude umlim kamut ki pen namar baki kini jongi kim nang ban thok ban tat kamut ki pen kelai maki kanya yang siap henry kak kini ki epic kini ki bar khat kita si kadai be akajat melengap kumno fila ban akajat melim man shu ben chat halor kata mo kata ka jing kali khawai klajumi ba to pham sing melim nam ulong la shong dua ha shong ula klat no nani pathai to ki kamba kumno la ban pat bo de to melimไปhalor kan ka nong rem em ni kwa ban pechai ima chungi ila khan ni pathai apa phi kwa ban kren ya kata kapang nado bas dang ka por kat pa idang don ni sla pathai kumno phimlot ban re sa kata ka jingkali haba ubreu man ta ula don la len nyo te la len nyo la bam kwa he dor blai bale pat phi kwa ban kandang ya kata ubat katu ka pos bat umarang ba chungi khamdei mangi ki persa ki ksiu menta phiwan kali kata ka jingkali yang a
ka persaksi jong i pi o yang balik tu kunyi jong pi sia upat ya kata kapos balik haba ude uta umelim ba umde uta umelim ngap balik ka tu kapor ba udang emu marang ba jong i balik pi kamli kli tu breu hi balik kamli kli tu try mentah pada hak aku mentakas ni pi kendang pen banyak kata ke isu klaim shwa ka ni kasni balik pi wan kren pencai ba ni balik pim yakot ladang try pada projek piru try kita kan ka jingkhang la ko makadon ka jingkhang la mata kasi habala klat ubriu ka kisu kata ka posu kala klat ubriu temen ta boleh pikendang yang ni pikta le yu yang ni ya kapo jangi piong bakatak sati melem ngap kami i jangi shwa ka sati melem ngap sau pateng shwa ka sati melem ngap kadang kari melem ngap wan sa ka sati melem ngap wan sa ka planda melem ngap karat melem ngap shwa ka tar karat melem ngap sa planda melem ngap ngaka kon ka iban sara melem ngap ki kon janga ki melem ngap san pateng menta pi panya katenrai ka e kamining jo katenrai hak tin jo pi kwa le kom ki di nong wei western we ong ka e family tree pi kwa ban royal family tree ban yai ka progeny jo ngi ngin ya le kom utau nong wei henai men chuan dai kulong ku mala ju don hak ka jing lang kur banong pi ba wan na ka kur ba shubono kom no pi wana ka ni ka kur pi de utau kur ba hato sei sho ka family tree jong pi ha hakapor bagi penlong yang kata ke dorbar ba mencam sinem pipa sign ke register por ba sign mengi ke register I mido jingi sign register melem balai hatu por pa pisha I ban sign melem menta kan ikan tibat balai pi wan ong yang I hading kong nado ding kong pi ong ini ba pim dai kata melem ai ma pi kata katan rai jong pi kom no pinut ban sei yang I nakata ka kor melem nalo kata pi ong ba ha ka shnong nong ken ri kam don ka jat melim ngap ikong shorty mai sim ha ka kat jong I ila dep tho bandai kulong kuma amut bandai ka yeng sa chapo nong ken ri kala don ka jinga bet ju bat bai bat usim boling score ha ka shnong nong ken ri la don kata tementa pat pi ong ka melim ngap kami na ka shnong nong ken ri hatu pila kha sho ya pina la kha sho ya ka shnong nong ken ri mendo kami ka shnong nong ken ri say ya kata juba berta pikta ka history nginya kale ka history to nginya wa nado katenrai nama katenrai em ka sam kelas sam shadow shapa uthir wa sam bah dar pikta ka history pide banjeng la song ganya kata hene kumrang ba brio pade hang to hading khong pia kedau kti phim ya shai ka ktir ka thili pia phet no pen ban pia pha yo khana khlong ru banya kan chut bani kata kalong ka ba so sik thang yangi nama kum ki long kumengi khan mot dot bangin ya let hang to banyak kiwen banyak kitma nilet kum kakur ken kat no kajing so hing kat no kajing so shingan makan he kakur kajong iken ne da pose pia ko akhati penban jaka banya piam pia penya duna penban along no kajing so diau ko bashuk kai pha ko mentak sni ken balik kam da kajing kelima kata le jing kelite ka bahang tu hi hak mat khamat ina keli kirang ba kata kajing ya keli menele kal along no katang kalau aku nak tahu kajingnya kajian nama bela you baki kalian persyak orang nak tak kita ada kalian persyak kan nama kim kita persyak yang ni teh kita kalian persyak baplit bah kajing bam dan kanong rem jong kiru kita akan touch ban kalian yang ni dan iong khoi dan kajubab do ki ong emim ko sab kajubab jong pi kai kata pada nama lada pi ong pi dan kata sabut ka proof mo bangi kin nakasnong nong kan ri trip pudiang awan bapli menne hakajing sa bet dom ki hap shuyang habar umtu hasurok linti singki ki ongwa itemen ikro bapli ru ibla awan kanang ibla shuya dot isu ongwa kom kani tang pa jio I hakajing imjonga ilai let ngorep itemen bapli kom hakata ka khet ya itemen ikro kirang bo jingkeli ba pide ka jat melim ngapse pide ka kpo nakpo ayu bapli jubab kom do bor shirta jing im jong I la de ka melim ngap te mentakan san sa bandai ka po jing iban let no shuong pi bale pi de ka melim ngap se kam de ka jing sorem ya I ka kan thai breu ka bla kha ka bla pun kan no phau khun ibla de ki pateng melim ngap kan no ka pen ya de ka jat ban reu melim ngap la long no ka jing tiao ka bakrau shisha ba pen bo jing kali ka dak jing kali kom kan ne ka de ka jing long bit no jong pi ken ki rong ba ba pem kwa utang panyatai ne banyak keren syai kata ke nga ngadai ka klan molina melem ngam ka kemel jonga kadai ka prel melem ngam kami ia jonga kadai ka shin melem ngam
bat ngalayo kon mabun bat kiksiu ter entah te kajing cha kalong kune menengi le apa kato kadol bakul melem ngap ka kadol bakul melem ngap apa yo apa smith yo pembel imi na ye ngilai kajing e tak keburong tak akor ngilai pani kendo ikirong bakur kum ta ter ma puser la dangale yang tu penban jamut bandung kiong apshwa yang ati kiong apshwa pimpadai kapoi bandung tengirung lah kali ni syong lah kali undla syong lah kali brand lawan ki ki pendung tengarung lah stang ki ban mi demi ban pendung pre ki bat spak kiong apshwa ya ki nyimpat pendung bisu tu tengong nak kada ada nak tak lagi bunia nak tu thum tam ngam su thau shu tengah te ba ngam itu akapi pangan ya bunia kan jama di kitu tengah lerai ngam dai kun kata kabrem tambatan kawai kita tu stu kumno kin ong yanga bangam dai kamelem man syam senam ha kashitari umaj arajar apsan kadan kadal bakur ba jong kamelem ngap bolaban ngilale anda ngilami nang to ki ong ba dah apa miran dan tu ki ong nginga di sachwa nak yang yang cupi bang to bile ada nang ta ngapon ki ngong wan di kwa research nak yang jong to wan ni na kalian cupi kena bakur ni lalong lupa ki pa play ka jinga am sa wanta haden ki lawan hayeng jong aba i kata biwan haka khandai tarik na march ar hajar alko aku sandai kamut kane ka ek au kadiri ada nang ta ande kilaiwan kiwan laiwut iwan i mamatan chan kul melengap baal iwan ba nish khat e ba wil melengap bat balai iwan iwe ikin thei nong keme kul melengap te da kilawan kiwan ban research na pata kakur anda kilawan ba hakata nilai syongka nilai itu kana iong yang apa tu yang mapi pi kon hang ne naka e kaliang naka e ka benta te ngayen wong pet mado ngakhat ya kin ne bangan peri ini ki para pesajo pi ki menengah bangi ngide ki menengah hade nang ta nilai syong nilai ba nilai di sana ta ter ba halas iong bangi naka liang cungi kakur ya pi sia ni ong bai pi dek menengah ngam nu ong ta kemboi kembah ba pi biang lot ki kot selaki proof kan kata ada nang taswa ben mi nang toru ila ong ba ngin mi nang ne kayin pul nga subiat alat nga subenu pala katak ten bilat ngapa cus no menuru pas no nak tin ba madu ten sanji te to nilalet kata ba pet kane kasaki jong kami e jonga ibla khlan usla perthai kane kanun jingtep jong mi e jonga aka kame ka jonga perkhat ba imai jonga ila khlan adu lai kuwe tarik benai nyau si hajar kanda sta kanda kuwe tangi pelaklan mata lalong palai pusan senen kamu haka kemejo ngalalong de kispasnen de kami ye jonga lalong de parik spasnen de maki sisi kelwan ong yang apa pipim dai kemlem ngap kidon hok ayo bat ya jimbit nanglo kata ka dai ka bisyaba kata ka dai ka prupong kani ka kubol bat tindak saki nala kata ba baik kilawan ban pensisa hayeng jungi baki dai bangi dai kemlem ngap kila te ban sendon baik ini rukuncu nala kata ba ka proof ngadang dan show kane ka video ro ka don ba ihi nak situl jong i ba wat ya uta upam ro ida pen mi nak situl jong i biang ba upam sing udai umlem ngap tang ba wan pan ka NOC na i rong ba na iskitri madu tenchan iong ba umdai wan pan ban ai sa pan kelas ka melem tang ba ngam a nama bay ngatip ya ketenrai ka hok ka cing sia cu ba udai umlem ngap de menta ba ngi ki para pesan ngilong confuse yang ngim suto da urang pa ko si pangong ba dem lem ngap si pangong mun dai kemlem hato ki soy ha ba menta melem ni kam dai ka cai ngantip ka dai ka cai dai tamadu tension ba pen si sia kata de ngingat scam ba ko pi cing udai umlem ngap pet ba hot ngangai unah pam umdai kinitra jonga udai kinitra jong kini tambah hayen jungi wanra kata ka kubo tapi ngai tak ka proof ka bisisang don ba ngan tepat hok epi lada kam dai hado kata kumno ngan kalau kembingan siapa kan ne ngaru ba ngaperkat ya kalau wai ka pateng ikut ikse jonga hato ba kidan hok sebab maki bikin ong yangi bengim dai ke belengap lada ngim dai ke belengap ngim dai kiai pensyai mau bat lada uang mau ru ngim ngai cisndon nginget ya ka kemera jong ka belakaya kami ngai yang undai pateng pembak kelas suit lah syur yang haka kerten
melengap kaklan molina melengap si junam tu si diak ngade kata bat makiru nganot tanang bakim dan hak bakin ang yangi bang himdai kem lengap lada dan mana ba pilaban pun profi kata bakidan kam wan macam ngalapu ni madu tu sang ngalang iki wan tak smart madu lada ngan keli hak iki buku pinyirong ba nganong ka ai madu ka ba pipidan ka proof melengap bat ngangam dan teh bangak ngade kem lengap hatu kiwan nak kadang-kadang diam kita nimsya benung kata kejimut mak nimsya benung kidan hak ayu maki bakin kangkat kane ka pertai ka pun melengap bakin kam try pun melengap tang maki kita pamba kawe ngan ong epi katung kadustul ukhasi jungi ki hel paten naka katai ha kimut bakine kirong ba tindan tang lain mo sawut mata kin tak ya ka pun kacat junga kin pen kelajat yangi babam nak penuh ka hak jungi ngin yang baik Nginya kun hatu bakuru bayangi kim lengap pinum lak kala. Kapro mai laong bang. Ya ki kim lengap ngimla su ban ong da kung wei. Mati ba ki sendang. Lagi ku ban air ko kajat ki lak ban air sipot. Nim tu kelare kata ha. Ngi ki kim ba ka hiar patan. Ha? Mangi ki kim hiar patan kajat chawa nak kami sa ka pon sa ki siu patan atau ya ha sa ba. Basa di ki mi song ka si ku sa mano ban bakle. Kin bakle maki. Malah lagi kertas les yang berada dalam begitu banyak hak menolak hak karena hapusnya di waktu hari terus kalau itu dan aku punya supaya tadi ini jadi tidak supaya bisnis lainnya kita harus cukup mata kalau itu mereka dan telefon punya kita kan rasa itu misalnya program एक बजा में kalau ngebi dak baburom ya ima phamsing melim bangkwa edwar play ibalong i menteri naka kur melim banna kala nokandri atai ko a hima khairim te hadin kata teleng ba ka jingpin syai ka bangi la yo na ka khairim imship ru ta i menteri ila kubur ba ide jan melim ta kat ba ki bahayeng jungki pat ki ai melim ngap bat ki pengkelana na ku melim ki pengkelana saka melim ngap te kata kan piba ang ba kumno ukni na lor ba di menteri jangkakur melim na rai nokandri ka baki persa pada lan di bahayeng bahasa mungkin ai melim ngam nong kata ka bam sola ngut dah ya kalau kata ki norim kan ba ni sya kan ban long ki tu kini kisngi ki bamta naru ba sedang hi bandon kata ka hima khairim mar ki melim ngap ki di babat ya tang ya kedan lang skor ka baki melim pada ki menteri te kumno kenta melim ngap wan sa kedan menteri kata ka bam long bagi kata ka jimpin sya pinyo syu tada pilek wat nanti napona darba jangka hima khairim. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है. Let's go guys, party time.
Skoda.